Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Terese Lamare ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta i Sister Mildaris Marwein. Duwai na ka bynta i Bah Iamon Kharkongor ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Dominic Rymbai bad Dennis Lisia Kiriam bad Henry Kiriam na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ki. Duwai na ka bynta Susana Jepang ba la khlad. Duwai na ka bynta Samanda Kher Ryntathiang na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Beltrita Sun. Ngin shim ka number jingduwai, ka number 341. 341. Nga wan sha ïing U Trai, ka dei ka sngi jong u. Ka sngi shongthait, ka sngi jingkmen bad jingkyrkhu. Nga wan shong bam, nga wan shong dih ha miet U Trai. Katba u don, katba donkam U Khrist u ai. Ki kmie ki kpa ki khun, paidbah paidlang bapun. Ha khmih sha ïing U Kpa, ki leit kiew kum shi kynhun. Nga wan sha ïing U Trai, ka dei ka sngi jong u. Ka sngi shongthait, ka sngi jingkmen bad jingkyrkhu. Nga wan shong bam, nga wan shong dih ha miet U Trai. Katba u don, katba donkam U Khrist u ai. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingïeit ka jong u. Ba ngi la poi ha ka sngi U Trai kaba 33 jong ka laiphew. Bad ngi dang duwai pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong U Trai, ka Advent. Sngi U Trai ban wan, ngin rakhe ïa ka sngi burom jong U Khrist im. Bad nangta ngi rung ha ka aïom Advent. To ngi la jan eh bad ka Christmas. To ngin duwai ko hynmen ko para, ba U Trai un ïarap ïa ngi ban pynkhreh lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai ruh na ka bynta i Mona Lisa Rymbai ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ha ka ICU. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ki longïing longsem baroh kawei, ba U Trai un nang pyntngen ïa baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na ka jingpule ba ka jingdonkam ban pynkhreh ïa lade, ka jingdonkam ban husiar ha ka jingim mynsiem jong ngi. Namar U Trai u maham ïa ngi lyngba ka ktien ba ngi dei ban long kiba sngewthuh ïa ka dak ka shin, bad ngi dei ban long ba la khreh ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ym lah ban kheiñ sting ïa ka jingim jong ngi. Ngin ym lah ban bteng ïa ka bor ban kylla kaba mut. Katba U Trai u dang ai ïa ka bor ban puson bad sngewsih ïa ki pop, ngi dei ban long kiba kloi ban phai noh sha U Trai. To ngin sangeh shipor ko hynmen ko para ba ban puson ïa ki jingleh jong ngi baroh, ki jingtlot jong ngi baroh. Tang U Trai u lah ban ïarap ïa ngi ha ka jingtlot ka jingduna jong ngi. Ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom. Tang ma u u lah ban pyllait lut ïa ngi na kine ki pop, na kine ki jingtlot ki jong ngi. Ai Trai un map ïa ngi ha kaba ngi khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Trai Jisu, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me, ngi long ki nongpop. Pynshlei ïa ngi da ka jingïeit, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi. Nga pyrla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh khlem, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei suki, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to Ngi ai ïaroh ïa me. Trai ko Blei sngewbha, ko ba don bor baroh. Ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist. Ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei. Ko pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai. Uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki exam bapher bapher. Don bun ki khun samla kiba dang ïaleh ïa ka interview na ka bynta ki kam bapher bapher. Don bun ki khun samla ki mareh ban ïoh jop ïa ka interview ki kam police. Ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ki, ba U Trai un ïarap ïa ki da ka jingisynei ka jong u. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingeh kaba bun jait. Phi kiba shim bynta ha ka Mass bakhuid, lehse phi shim bynta ha kaba thiah pang ha ka jingthiah. Ai Jisu nang kyrkhu nang pynshlei ïa phi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ngin ïaineh barabor ha kaba shakri ïa me. Namar ka jingshakri ïa me ka ïalam ïa ngi sha ka jingkmen junom. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba ïeng bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingkylli na ka kitab u Daniel, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Ha kata ka por u angel bakhraw u Mikhael, uba sumar ïa u paidbah jong phi, un sa wan paw. Hangta yn sa poi ka ïa jong ka jingjynjar kaba shyrkhei tam naduh ba la seng ïa ki hima. Ynda poi kata ka ïa, baroh ki paidbah jong ki jaitbynriew jong phi, ïa kiba la thoh kyrteng ha ka kitab U Blei kin sa lait im. Bun na kito kiba la ïap kin sa im biang. Don na kiba im junom junom, bad don ruh kiban shah lehraiñ bad shah thad burom junom hot. Ki nongïalam kiba stad kin sa tyngshaiñ kumba phyrnai ka sahit bneng. Kito pat kiba la hikai ïa bun bah ki jaitbynriew ban leh ïa kaba dei, kin sa tyngshaiñ kum ki khlur junom la junom. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 16 ka namba jingrwai 688. Na ka Salm 16 ka namba jingrwai 688. Ngin duwai ka antiphon kaba ar. Long U Trai ka kuri jong nga, jingïoh kynti jong nga. Ri ïa nga, Trai, nga la phet ri sha me. Trai jong nga, me ïai long jingkmen jong nga. Trai, me long ka jingïoh kynti jong nga. Ka kuri bad ka bha junom jong nga. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 11 haduh kaba 14 bad kaba 18. Man u lyngdoh u ïeng shakri man ka sngi ban ïai tyrwa ïa kito kijuh ki jingkñia ki bym lah lano lano ban weng noh ïa ki pop. Hynrei u Khrist u la tyrwa tang kawei ka jingkñia na ka bynta ki pop. Bad u la shong junom ha ka kti kamon jong U Blei. U ap haduh ba yn da buh ïa ki nongshun jong u hapoh ki kjat jong u. Tang da kawei ka jingtyrwa u la pynjanai junom ïa kiba la pynkhuid. Te wei ba la map ïa ki pop, ym donkam jingtyrwa shuh na ka bynta ka pop. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia, rwai Alleluia, rwai Alleluia ïa U Trai. Jar ba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan shong bad u. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia ïa U Trai. Rwai Alleluia, rwai Alleluia, rwai Alleluia ïa U Trai. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me U Trai. Bad ha kito ki sngi, hadien kito ki jingjynjar, ka sngi kan sa dum, u bnai un ym shai shuh. Ki khlur kin hap na sahit bneng, bad ki bor ka mariang kin sa kulmar. Nangta u Khun u briew un sa paw ha ki lum da ka bor ba bad ka burom. Un phah ïa ki angel sha ki saw lyer ban lum ïa ki ba la jied jong u bret. Na bakut ka pyrthei sha bakut ka bneng. To u dieng dymbur un sa ai jinghikai ïa phi. Haba ki tnat jong u ki sdang ki lung bad ki sei sla, phi tip ba ka lyiur ka la jan. Kumjuh, haba phi ïohi ïa kine ki jingjia, phin tip ba u la jan, u la don ha ka khyrdop. Nga ïathuh ïa phi ba kane ka pateng kaba mynta kan ym leit noh shuwa ba yn urlong kine kiei kiei. Ka bneng bad ka khyndew kin duh noh, hynrei ki ktien jong nga kin ym duh noh satia. Ym don ba tip lano kata ka sngi ne ka por kan wan, lymne ki angel ha bneng, lymne u Khun, u tip tang u Kpa. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ngi la jan kut ïa kane ka aïom lai ïa. Namar ba ngi don ha ka sngi U Trai 32. Ha ka sngi U Trai ban wan ka long ka sngi burom jong U Khrist Syiem. Hadien ka sngi U Trai Khrist Syiem ngin sdang ïa ka sngi U Trai ba nyngkong jong ka Advent. Bad haba ngi la jan kut ïa kane ka aïom, U Trai u tyrwa ha ngi sa shisien ban puson shaphang ka jingkut jong ka pyrthei. Jingkut jong ka pyrthei ka long ka jingsdang jong ka bneng. Jingkut jong ka pyrthei ka long ka jingsdang ïa ka bor synshar pura jong U Blei. Bad ngim tip lano kan jia, hynrei ngi tip kan sa jia. Ngim tip lano kan jia, hynrei ngi tip kan sa jia shisha. Kaei kata kaban sa jia? Ïa ka jingwan ba ar jong U Khun U Blei U Jisu. Bad ka sngi ngim lah ban kdew, ka por ngim lah ban kdew. Hynrei ngi lah ban kdew kane, kan sa don ka jingkut, kan sa don ka jingbishar khadduh. Dei na kata ka daw U Jisu hi u la ong, nga ïa lade ngam tip ka por aïu. Ki angel kiba jan bad U Blei kim tip, namar U Blei um pynpaw ïa kata ka por. Mano ba tip? U Jisu la pynkut ïa ka dkhot mynta ka sngi da kaba ong, ym don ki briew ba tip. Teng teng don ki briew ki wan ong ïa ngi, oi, lashai ka sngi kan wai noh ka pyrthei. Kim dei ban ngeit. Don bun ki jingjia kylleng kylleng, ki briew ki la pynïap lut ïa ki mrad ki mrem, bad ki la bam lut, ki la dih ïa ka khyndew, bad ki la im pahu pahai ha ka jingkhawai. Hynrei kumba la ong ki briew, kam shym la urlong, ka pyrthei kam shym la wai, bad ki la kylla duk. Bad bun na pdeng jong ki ki la pynïap ïa lade namar kim don shuh khyndew ka shyiap, kim don shuh ka kaspah ka phew. Ngim dei ban ngeit bieit ïano ïano, hynrei ngi dei ban ngeit ïa U Blei. Ngim dei ban sngap kaba ki briew kin wan ong, hoi lashai, ha u snem ban wan kan wai noh ka pyrthei, U Trai un sa wan ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Ngim dei ban ngeit. Namar balei? U Blei um treh ban pynpaw ïa kane ka jingmaïa ïano ïano, wat ïa u khun la jong. Te kumno ka lah ban long ki briew lada ki wan ong, oi, U Blei u la pynpaw ha nga ba kan kut noh ïa ka pyrthei ha lashai lashisngi, kan sa don ka jingwai ka pyrthei. Ym dei ban tip ïa kata ka bynta, ka la thikna. Hynrei kumba U Jisu u la kdew, ïa ki dak ki shin ngi lah ban ïohi. Ïa ki dak ki shin kaba kdew ha ka Baibl, ngi lah ban ïohi sawdong jong ngi, te ngi lah ban ong, lehse ka por ka la jan ban wai noh ïa ka pyrthei, ngi lah ban ong. Namar kumba la ong ha ka ktien U Trai, ka don bun ki jaka ki jingjynjar, ïa ki thma, ïa ki khlam, ïa ki jinglanot, ïa ki jingduk, ka jingïapait, jingïaohsnam, ki jumai, bad bun ki jingjot jong ka mariang ngi ïohi. Kumba U Jisu u kdew ha ka Baibl. Lehse na kine ki dak ngi lah ban ong, U Trai u don ei ei ha ka jingmut jong u kaba ngim pat lah ban tip. Te kaei kaba ngi dei ban ring jingmut haba ngi ïohi ïa kine ki dak ki shin, kumba U Jisu u ong, to long ba la kyrhai. Jisu u la ong, haba phi ïohi ïa ki dak ki shin jong ka jingwai pyrthei, to long kiba la kyrhai, to long kiba la shaniah tylli tyllan ïa U Blei, to long kiba kylla kaba mut, to long kiba kham kynmaw ïa U Blei, to long kiba kham phai noh sha kiei kiei baroh kaba kynja bneng. Kane ka bynta ngi lah ban pynurlong ha ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw, ha kaba peit ïa kine ki jingpule, ha kaba puson ïa kine ki jingpule, ngi kham sngewthuh ba ka don ka jingkut jong ka pyrthei. Ka la ka don ka jingwan ba ar jong u Khun u briew. U Khun u briew hangne u long u Jisu Khrist. U Jisu hi u ong, yn sa don ka jingwan biang jong u Jisu ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Ngi la ïohsngew ïa kane kajuh na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Daniel. Haba poi kata ka por mano ban sa wan ban pynkhreh ïa ka pyrthei, u dei u Mikhael bakhuid, hapoh ka jingïalam jong u baroh ki angel kin sa wan, namar u Mikhael bakhuid u long u Prince of Angels. U long u khun syiem, ngi lah ban ong, uba don ka bor kyrpang ban synshar ïa ka pyrthei. U don ka bor kyrpang ban ïaleh thma bad u bymman. Bad wat lada u bymman u pyrshang, u Soitan u pyrshang ban knieh noh ïa ka mynsiem jong u Blei, u Mikhael bakhuid un ïeng hapdeng jong kata ka jingïaleh ban pynjot ïa u bymman. Na kata ka daw ngi dei ban don ka jingriewblei kyrpang ïa u Mikhael bakhuid ba u bymman un ym ïoh kabu ban knieh noh ïa ngi na ka kti jong u Blei. Bad ngi donkam ban sngewthuh ïa kaba u Daniel u la batai ha ka jingkitab jong u. U Daniel u batai shai kdar ha ka kitab jong u kaei kaban sa jia. Tang kito kiba don ka kyrteng ha ka kitab jingim kin sa lait im. Kaba mut, kane ka kitab jingim ngi ïohi ha ka kitab, ha kane ka kitab Daniel, ngi lah ban ïohi ruh shaphang kane ka kot jingim ha ka kitab ba khadduh jong ka Baibl, ha ka kitab Jingpynpaw. Ha ka kitab Jingpynpaw, ha ka lynnong khadduh ngi ïohi U Blei u buh ïa ka kot jingim ha bneng. Kito kiba don kyrteng ha kane ka kot jingim kin sa lait im. Ïa ki bym don kyrteng pat, yn sa bret noh ïa ki sha ka pung ding. Hangne ha ka kitab Daniel la ïathuh lypa ïa kane. U la ïathuh lypa shaphang ka dujok. U la ïathuh lypa shaphang ka bneng. Ha kane ka juk kaba mynta, ki briew kim sngewtynnat ban sngap shaphang dujok. Kane ka long kawei ka jingsngewsih kaba ktah ïa ka jingim mynsiem briew. Ki briew kim sngewtynnat ban sngap shaphang ka jinghikai shaphang dujok. Ki sngewtynnat ban ïohsngew shaphang ka jingkmen, ka jingsngewbha. Ki sngewtynnat ban ïohsngew baroh kin poi sha bneng. Lada ngi ong ïa ki briew ba im ha ka pop ba ïap ruh, kam lei lei im kumne, phin sa poi sha bneng, un kmen, kan kmen. Hynrei kane kam dei ka ktien U Trai, kane kam dei ka mon jong U Blei. Ngim lah ban shu thok ki briew. Kam myntoi, lada ngi thok katno katno ruh, kam lah ban ïalam ïa phi sha bneng. Uno un ïoh jingkyrkhu? Ha ka kitab Daniel ngi ïohsngew, U Trai un kyrkhu ïa ki nongïalam kiba stad, kiba lah ban kren ïa kaba dei, kiba hikai bun ki briew, hikai bun ba ki paidbynriew ban leh ïa kaba dei. Ïano U Blei un kyrkhu? Ïa ki nonghikai kiba stad, kiba hikai, kiba ïalam bun ki khun jong U Blei sha kaba dei. Ym dei kiba ïalam ïa ki briew sha kaba ym dei. Lada nga kum u nongïalam jong phi, lada nga pynsngewtynnat ïa phi da kaba kren ïa kaba ym dei, kan ym ïarap ïa nga bad kan ym ïarap ïa phi ruh. Hynrei kaei kaban ïarap ïa phi, lada nga kren ïa kaba dei? Ka long ka jingmyntoi ïa nga, ka long ka jingmyntoi ïa phi. Na kata ka daw, nga kwah ban kren, shu kren ïa phi barabor shaphang kaba dei. Nga dei ban kren ha phi shaphang ka bneng. Nga dei ban kren ïa phi shaphang ka jingpynrem ïa kiba im ha ka pop. Nga dei ban kren sha phi shaphang ka jingjot kaba shyrkhei kaban sa wan hap halor ki briew bym kohnguh ïa U Blei, bym shahshkor ïa ka ktien U Trai. Ngam dei ban ong kam lei lei im katba mon. Lada nga hikai kumne ïa phi, nga ruh ngam ïoh ïa ka jingkyrkhu. Namar ka ktien U Blei ka ong shaei ka dak, kito pat kiba la hikai ïa bun ki paidbynriew ban leh ïa kaba dei, kin sa tyngshaiñ kum ki klur junom la junom. Te na ka bynta kane ngan sa hikai, namar balei? Haba kut ka jingim jong nga, nga kwah ban long kum kane ka klur ba tyngshaiñ. Ngam kwah ban long klur kaba hap na ka sahit bneng. Ngi ïohsngew, haba u Khun u briew un sa wan, kaei kaban sa jia? Ka sngi kan sa duh, ka sngi kan sangeh ban ai jingshai. Ka sngi kan sa dum. U bnai un ym don jingshai shuh. Ki klur kin hap na bneng. Kaei ka jingmut jong kane ka jinghikai? Ngi baroh ngi tip ka sngi ka long kaba khlaiñ tam, kaba kloi tam, kaba phyrnai tam ha kane ka suiñ. Bad na ka sngi u bnai ruh u ïoh jingshai, science. Nangta don bun ki klur barit kaba ïoh ïa ka jingshai na ka sngi. Ka sngi kaba kongsan tam jong kane ka suiñ kan sa duh noh ïa ka jingshai. Ha khmat jong no? Ha khmat uba ai jingshai ïa ka pyrthei. Mano ba ai jingshit, mano ba ai jingshai ïa ka sngi? Ba dei U Blei. Ba dei u Khun u briew, u Khun U Blei. U Jisu u long u Khun u briew, bad u Jisu u long u Khun U Blei ha kajuh ka por. Bad mynta, ha khmat ka jingwan jong ka jingshai, namar u Jisu u la ong, nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Haba wan kata ka jingshai jong ka pyrthei, kaei kaban sa jia ha kane ka mariang sawdong jong ngi? Kan sa dum. Kane ka sngi, kine ki bnai, kine ki klur ba khadduh ka lah ban long ma nga bad ma phi. Ka pyrthei kan sa duh ïa ka bor kaba ki shaniah. Ngi shaniah ïa ka sngi. Lada ym don ka sngi, kumta me ha kane ka por talang ngin sa sngew kumno? Ngin sa sngew kria shuh shuh, ngin sa ïa khlem ka sngi. Shu mutdur ko hynmen ko para, por miet bad por sngi ka la kria. Bad nalor kane ym don sngi ban pynsai. Ngi tip por step bun na pdeng jong phi ha kane ka por phin shong habar ban pynsai ïa lade. Namar ka sngi ka don ka jingshit. Lada ka sngi kam don jingshit shuh, lada ka sngi kam don jingshai shuh, kaei kaban sa jia? Bun ki briew kin kyllon ïa. Bad u Jisu u ong, kan sa poi kum kata ka por haba ka sngi kam lah ban kyrshan ïa ngi, haba u bnai um lah ban kyrshan ïa ngi, haba ki klur kiba ngi ïohi kin sdang ban hap ha khyndew. Ngi hap ban phai sha uwei u sngi, kawei ka sngi, uwei U Blei uban lah ban tyngshaiñ ïa ngi. Lait noh ma u ym don bor ei ei ha kane ka pyrthei. Mynta bun na pdeng jong ngi ngi wad ïa ki klur ba bun jait. Ngi long ki khun kiba shaniah bun jait ki klur jong kane ka pyrthei. Bun ki khun ki long kum ki bnai. U bnai ym don ka bor ïa lade ban tyngshaiñ, u bnai u tuh ïa ka jingshai na ka sngi. Por miet teng teng ngi ïohi ka don ka jingshai, ym dei namar ka bor jong u bnai, hynrei bor jong ka sngi. Bad haba ka sngi ka sangeh, u bnai ruh u la sangeh, ki klur ruh ki la sangeh. Nangta ngi sngewkut lad, u Jisu u ong kan sa poi ka por baroh ki jaitbynriew kin sngewkut lad. Tang kawei ka jingshai ngin ïohi, ka long ka jingshai ba mih na u Khun u briew. Balei un wan? Un wan ban pynlang lang ïa baroh ki khun kiba don ka kyrteng ha ka kot jingim. Ki angel hapoh ka jingïalam jong u Mikhael kin mareh sha baroh liang jong ka pyrthei. Adam, saw tylli ki dak ka long kyrwoh ïa ka dak shong saw bynta jong ka pyrthei. Bad ki angel kin mareh baroh saw liang jong ka pyrthei ban leh aïu? Ban lum lang ïa baroh ki briew kiba im ïa ha kaba dei, kiba la sngap ïa kaba dei, kiba la pyntreikam ïa kaba dei, namar ki la kohnguh ïa U Blei. Ïa ki U Blei un sa wan ïalam. Ïa ki U Khun U Blei un wan ïalam bad un bishar. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por khadduh. Ngi hap ban sngewthuh haba ngi puson ïa kane ka ktien, ka don ka por khadduh. Ym dei ka jingïap jong ngi, palat ïa ka jingïap jong ngi ka don ka jingbishar. Lehse don ki briew ba kwah ban lait im. Don bun ki briew ba kwah ban lait im na ka jingjynjar. Don ki briew kiba sting paswi, kiba dih bih, kiba ki la ïap jyllop ha ka um kumta ter ter, balei ki la sngewthait ban im. Wat lada ngi sngewthait ban im, ngi hap ban ïeng ha khmat U Trai. Ngim lah ban phet im phet ïap na khmat U Blei. Don bun ki briew kiba sngewthait ban im mynta. Namar balei? Kim shym la kohnguh ïa ka ktien U Trai. Don bun ki longkmie, bun ki longkpa, bun ki lyngdoh, kum ma nga ruh, kiba don kiba thait ban im. Kiba thait ban im, kin poi shaei? Ki hap ban wan ïeng ha khmat U Blei ha ka sngi khadduh, ha ka jingbishar khadduh. Un sa peit hato don ne em ïa ka kyrteng jong phi ha ka kot jingim. Lada don bok kiba don ka kyrteng ha ka kot jingim. Lada ym don ha ka kyrteng jong phi ha ka kot jingim, kaei kaban sa jia? Phi hap ban im shi jingim, baroh shi jingim, ha ka jingpynrem, ha ka jingpynshitom bymjukut dujok. Hell is the solution for those who don't obey God. Hell is the solution for those who don't obey God. Heaven is the solution for those who obey God. Na ka bynta kiba kohnguh ïa U Blei kin poi sha bneng. Na ka bynta kito kiba tam sngewsynei ïa U Blei kin poi sha dujok. Bad ngi hap ban rai shimet shimet. Katba nga dang im ha kane ka pyrthei kaba mynta, nga im na ka bynta kaei? Hato nga pynkhreh ïa lade na ka bynta ka bneng ne na ka bynta ka dujok? Bad U Jisu u la kdew, phi kiba stad, phi sngewthuh ïa ka dak ka shin na ka pyrthei. Haba u ding dymbur ba pynmih ïa ka sla thymmai, phi sdang ban ong, hooid, ka la dei ka por lyiur. Hynrei Jisu u kylli, balei mo phim pat sngewthuh na ka dak ka shin jong ka pyrthei ban ong, hooid, ka la jan dei ka por U Khun u briew un wan ban bishar ïa kiba im. Bun na pdeng jong ngi ngi nang ban pynkhreh. Nga la duwai ha kaba sdang jong ka Mass na ka bynta ki khynnah samla ki leit mareh, mareh ban ïoh kam. Don ar tylli ki jingmareh. Don kiba mareh namar ka ktien. Don kiba mareh ban ïoh khusnam. Ko hynmen ko para, baroh na ngi ngi tip kumno ban pynkhreh ïa lade haba ngi donkam. Bun ki khun samla ha kane ka por ki mynstep ki mareh, balei? Ki pynkhlaiñ ïa ka dohksa jong ki, ki pynkhlaiñ ïa ka bor met jong ki, khnang ba haba ki pulit ki pynmareh ïa ki, ki lah ban pyndep ïa ka thong. Kane ka long ka dak ka shin ïa ki. Haba wan ki exam ki nang ki kit ïa mynstep, lehse kim ju ïoh ki ïa por miet ban pynkhreh na ka bynta ki exam. Ki tip bha kumno ban pynkhreh. Haba don ka jingkhawai ïa ki briew ki mareh sharum shaneng, ki lum lang ïa ki tiar ba donkam ban pynlong ïa ka jingkhawai. Ki nang wan wad ïa kaba donkam ban pynkhreh na ka bynta ka jingkmen jong ka pyrthei. Haba don kano kano ka jingma, ngi nang kumno ban ïada ïa lade. Hynrei U Jisu u ong, phi ki bastad jong ka pyrthei, phim long bastad kyndiatruh ban pynkhreh na ka bynta ka bneng. Kane ka long ka jingma jong kane ka juk. Ym dei namar ba ngi long ba bieit, hynrei namar ba ngi long kiba kheiñ stieh. Balei bun ki briew ki duh ïa ka bneng? Namar ba ki stad palat, ne ki sngewstad palat. Ki briew kiba sngewstad palat kin duh ïa ka bneng. Lada ngi sngewstad, ngin kren sarok tang ka jingstad jong U Blei, kumba ong Paulus bakhuid sha ka shithi sha ki Korinth. Ngi hap ban nang ban kren stad tang shaphang U Blei, ym dei ïa lade. Lada ngi sdang ban kren stad ïa lade, ngin sa kut ha kata ka jingkren stad, ka long ka jingsarong jong ngi. Ko hynmen ko para, U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi ban long kiba la khreh. Khreh na ka bynta kaei? Na ka bynta ka bneng. Hato ki nang ki lah ban ong ngi long khynnah palat, balei ngi donkam ban pynkhreh na ka bynta U Blei? Hato ki khun samla ki lah ban ong, oh, ngi shu sdang ïa ka jingim ba ngan enjoy shuwa, nangta sa pyrkhat U Blei? Hato kiba pdeng ka rta, pdeng ka jingim jong ngi ki lah ban ong, ngi la im marshiteng, ngi dang sa marshiteng, to ngan sa sdang ban pyrkhat pat ban pynbha ïa ka jingim? Ym lah. Ïa ki tymmen kim lah ban ong, hooid, nga dang biang, nga la khlaiñ ka met, ngan sa im slem, to ngan sa pyrkhat pat kumno ngan wad U Blei. Ïa. Man pa iwei pa iwei, phi dei ban shim khia ïa ka kam mynsiem. Khynnah, shim khia ïa ka kam mynsiem katkum ka rta jong phi mynta. Samla, shim khia ïa ka kam mynsiem katkum ka jinglong jong phi mynta. Phi kiba tymmen, shim khia ïa ka jingim mynsiem katkum ka jinglong jong phi mynta. Lada U Trai un sa wan ban wad ïa phi mynta, phi dei ban long ba la khreh. Phi dei ban kyntait ïa baroh ki lynti ka lad kaba ïalam ïa phi sha ka pop. Phi dei ban phai noh na ka pop. Phi dei ban kylla kaba mut. Phi dei ban pynriewblei ïa lade katkum ka jingshai jong U Khun u briew. Namar ki sngi u bnai ki khlur kin sa duh bor. Tang U Khun u briew, U Khun U Blei, un sa tyngshaiñ ha ka pyrthei. Ha ka jingshai jong U Khun U Blei, ngi baroh ngi hap ban pyni ïa ka jingduna jong ngi. Ka jingdum ka long ban pyni tang ïa U Trai ha khmat jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin nang im naduh mynta ba ka sngi ym don jingshai shuh, ba u bnai ym don jingshai shuh, ki khlur ym don bor shuh, tang U Khun u briew, U Khun U Blei, U Jisu Khrist u don ka bor. Phai sha U Jisu Khrist, pdiang pura ïa u na ka bynta ka jingshit, na ka bynta ka jingshai, na ka bynta ka bor. Te ngin sa kmen ha ka jingim ka jong ngi. Ba ki dak ki shin baroh kaba ka ktien U Trai ka kdew ha ngi mynta ka sngi, ka long ka jingïarap ïa nga bad ïa phi ban long kiba khuid. Nga ong ban long kiba khuid. Ym dei ki Khristan malu mala, hynrei ki Khristan kiba janai. Khristan kiba janai, ka thong jong ngi ka dei ban long ki Khristan kiba janai, saintly life. Ka jingim ba riewkhuid, kane ka long ka jingkwah jong U Trai. To ngin duwai ha kane ka por ba mynta. Ko Trai Jisu, pynshlei ïa ngi ba ngin dup sngewthuh bad shemphang ïa ka dak ka shin jong ka jingdon jong me ha ka jingim. Ngi sngewthuh ïa kane ka mariang kam lah ban kyrshan ïa ngi. Kan sa poi ka por ka mariang sawdong jong ngi kan dubar, ka spah kan dubar, ka jingbhabriew kan dubar, ïa ka kyrdan kan dubar ha khmat ka burom jong me. Pynshlei ïa ngi mynta, pynsngewthuh ïa ngi mynta ba ngi long kiba la khreh kum ki khynnah khyllung, kum ki khun samla bad ki rangbah, ki longkmie longkpa, ba ngi long kiba jan bad me man ka khyllipmat ban ïeng ha khmat ka burom jong me, haba me wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïeit. Ba ïa ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta, pynshlei ïa ngi mynta ba ngin long kiba riewkhuid. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 361. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa Donbor, Nongthaw ka bneng bad ka kylleng. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da U Mynsiem, la kha da baritei sohti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mih pat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka khmat U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai ïa U Blei U Kpa jong ngi, uba thrang ba ngin ïa don lem bad u ha ka burom. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba kin trei ïa la ka kam da ka jingïaineh, da kaba kynmaw kylliang ïa ka jingwan biang jong u Kynrad jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ka jingwan u Jisu ha ka jingleh niam sngi U Trai kan pynkhreh ïa ngi ban pdiang ïa u ha ka jingwan jong u kaba khatduh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin sumar barabor ha lade ïa u Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngi lah ban ap da ka jingkmen ïa ka jingwan U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kito kiba don ha tmier jingïap, ba kin sngewsih ïa la ki jong ki pop, bad da kaba shaniah ha U Trai, uba lah ban pyllait im ïa ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin leh bha ïa la ki para briew, khnang ba ki lah ban dawa bad don ha ka kti kamon jong U Jisu ha ka sngi khatduh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin leh bha ïa la ki para briew, khnang ba kin lah ban dawa ban don ha ka kti kamon jong U Jisu ha ka sngi khatduh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa uba ha bneng, me la phah ïa la u Khun u Jisu ban ïalam biang ïa ngi sha me. To ïarap ïa ngi ban ym pyrshah lano lano ïa ka jingtrei jong u ban pynim ïa ngi, haduh ba ngin da ïoh ïa ka bainong ba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi naduh ba dang seng ïa ka pyrthei. Ngi pan ïa kane da u Jisu Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 378. 378. To ïa duwai, ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang un ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, da ka jingkñia ba ngi dang tyrwa, to ai ba ngin ïaineh ha kaba shakri ïa me bad ha ki kam babha. To pynkhreh ha ngi ka lawei kaba suk, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la seng ïa ki nongrim jong ka pyrthei, bad me la pynryndie ïa ki jingkylla jong ki por bad kiba ïom. Me la thaw ïa u briew ha ka dur jong me hi, bad me la buh ïa u halor ka pyrthei bad ki jingphylla jong ka baroh, ba un synshar ha ka kyrteng jong me ïa kiei kiei baroh kiba me la thaw. Bad un ïaroh ïa me ha ka jingkhraw ki kam jong me, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad baroh ki angel, ngi ïaroh ïa me, katba da ka jingkmen kaba khraw ngi pynbna. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, ha kaba U Trai un leh kam phylla halor une u kpu bad ka waiñ, ban pynkylla sha ka met bad ka snam jong U Khrist, ngi nang duwai naduh ka dohnud da kaba aiti ïa lade ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi sha kane ka duwaiñ ka dupa. Lada da ka jingngeit phi aiti ïa lade ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, kyllaiñ lang bad une u kpu bad ka waiñ ïa ka jingim jong phi, phin sa ïamad ïa kajuh ka jingkylla, phin sa long kum U Khrist lyngba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingpang, ka jingshitom jong phi kan sa long ka jong U Khrist. Ka jingsngewsih jong phi kan sa long ka jong U Khrist, ba pynduh dap da ka jinglong jong U Khrist. Duwai ko hynmen ko para da ka jingngeit ha kane ka por kaba kyntang tam, namar kane ka long ka jingjia bakhraw tam ha ka jingim jong ngi. Ai U Trai un nang pynshlei ïa phi baroh da kane kajuh ka bor mynta. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kut, ba ngi ïohi na kane ka kuri. Ngi pyndap ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, khamtam ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ngi duwai na ka bynta baroh ka jingdonkam jong ngi, ba ngin long kiba riewkhuid, ba ngin don ka kyrteng ha ka kot jingim ha bneng. Ko Pa jong ngi, ba ha bneng, ka long ka kyrteng jong me, kan wan ka jingïaid jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad bad duwai ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat pynlong ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar jong me ka long ka jingïalam, ka jingrieh, ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ha khmih, U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Blei ko khuid, ko Blei ko mynsiem bakhuid, ngi mane ïa me ha kane ka Eucharist bakhuid. Me la ïeit ïa ngi haduh katta katta. Me la pan noh ïa u Khun ba marwei sha ngi ban bishar ïa ngi, ban hikai ïa ngi, ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ban pynim ïa ngi na ka pop. Lyngba kawei ka jingkñia, me la pynlong ïa ngi ki khun kiba khuid bad kiba kynsai tam. Ko Jisu ba ïeit, lyngba kane ka Eucharist bakhuid, lyngba ka jingpdiang ïa me ha ka communion mynsiem, khamtam eh ïa kine ki khun kiba shim bynta online ha kane ka Eucharist bakhuid, kiba pang, kiba shitom, kiba jngai na ka ïing ka sem ka jong ki. Ko Trai, kiba thiah pang ha ki hospital, kiba ym pat lah ban leit sha ka ïing ka sem jong me, kiba sah jngai na ka ïing ka sem. Ko Trai, me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki iwei pa iwei mynta. Me nang pynkhreh ïa ka mynsiem jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ka met ka phad jong ngi. Me nang pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingpang, ki kñiang kaba kha ïa ka met ka phad. Me nang pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingtroi ïa ka met, ïa ka mynsiem jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ka shyieng jong ngi, ïa ka dohmet jong ngi, ïa ka thied jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ka snam jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ki kam ki jam jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ka lawei jong ngi. Me nang pynkhreh ïa ka baroh ka jingim mynsiem jong ngi. Ko Trai, shimti pura ïa ngi ba ngin long kiba la khreh barabor na ka bynta ka jingwan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Jisu, shimti pura ïa ngi mynta. Ai bor ïa ngi mynta. Pynkyntang ïa ki ïing ki sem jong ngi. Khamtam eh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, da ka jingsawa jong kane ka jingduwai jong kane ka Mass bakhuid baroh kawei, ka nang pynkyntang ïa ka longïing longsem jong ngi, ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ki marjan marpa baroh kawei, ïa ka met ka phad jong ngi. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi mynta, pynshlei ïa ngi mynta, pynkhraw ïa u bymman, ïa ka jingjaituh baroh kawei na ka jingim jong ngi, ïa baroh ka jingsniew, jingpop na ka jingim jong ngi, ai bor ïa ngi. Haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ai bor ïa ngi Jisu, pynkhlaiñ ïa ngi Jisu, shimti pura ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 pynkoit ïa ngi, pynkoit ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Leh kam palat mynta ha ka jingim jong kine ki khun kiba pang, kiba shitom, kiba tymmen, kiba thiah pang ha ki jingthiah. Ko Trai, pynkhlaiñ ïa ka met ka phad. Kiba don hapdeng ka jingpang kaba shyrkhei, kim ïoh ban leit sha ïing mane namar ka jingpang jong ki. Pynkoit noh ïa ki, pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ki lyngba kane ka Eucharist bakhuid, ba kin dup ïoh ban leit mane ban pdiang ïa me ha ka jingim. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me ko Pa, namar ki jingai jong me. To ai ba kane ka Ïukharist ka jingkynmaw ïa u Khun ba la kñia na ka bynta jong ngi, kan pynroi ha ngi ïa ka jingïeit Blei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka kli jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To U Trai un peit bun ïa phi bad un leh isynei ïa phi. Amen. To U Trai un peit ïeit ïa phi bad un ai ïa phi ka jingman ba mynmiak. Amen. Ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junoh. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, shibit ngim don ka jingmane sakramen namar nga leit jingleit, nga leit shim mynta ka retreat, ïa lade shimet, kumjuh ruh nga leit ïalap ïa ka retreat. Te nga kyrpad ïa phi ban duwai na ka bynta ka retreat kaba nga shim mynta naduh 15, naduh lashai haduh 20 tarik, nangta ka retreat kaba ngan sa ïalap naduh 22 tarik haduh 29 tarik, na ka bynta ki novices jong ki Masomatic Sisters sha Mawroh, Shillong. Sngewbha duwai, U Blei un nang kyrkhu ïa phi ruh. Ngi duwai na ka bynta jingthmu Kpa Bakhuid bad na ka bynta ka jingpynjem ïa ka jingshah pynshitom shipor. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki dei jong ngi. Wat ai ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi, phi la bha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka bor jong phi u Jisu. Ko Maria, ko Kynrad jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la don mynta bad mynta, bad junom la junom. Amen. Ka number 321. 321. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.